Nyishi go back! Go back! Go back! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Ïa ka hok! Ïa ka hok! Down, down! Down, down! No rest! No rest! MDA! Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! Down, down! Down, down! Modi! Down, down! Amit Shah! Down, down! MDA! Down, down! MDA! Down, down! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go! LP! No LP! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Modi! Down, down! Amit Shah! Down, down! Amit Shah! Down! Ïa ka hok! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! Bangladeshi go back! Go back! Go back! No rest! No LP! No rest! No LP! No rest! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi. We want ILP! We want ILP! No LP! No rest! No. Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Hari la jong! Kat ba mon! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Bangladeshi go back! Meghalaya bad na ka sorkar India ba ka la dei ka por ïa ka ba kan implement noh ïa ka ILP. Na ka liang jong ka council ngi pynpaw ïa kane ka jingkwah jong ngi ba kan pyndonkam ïa kane ka ILP. Bad lada ka sorkar kam lah ban pyndonkam ïa ka ILP, ngi na ka liang jong ka council ngim bang seh ba ngin leh noh da kiwei ki lad ki lynti ba ngin pyndonkam ba pyntreikam hi noh ïa ka ILP hapoh ka jylla Meghalaya. Phi ong kumno da paidbah ïa kata? Phi ïoh to wa lada ki 60 ngut ki MLA u Chief Minister pass ki resolution dien snem 2009. Pass ki resolution to ki mynjur lang ki wow implement ïa kane ka ILP. Tangwa ka sorkar India mar khong. We want! We want ILP! We want ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! We want ILP! ILP! Ïa Chaprang! Ïa Chaprang! Hari la jong! Hari la jong! Bangladesh! Go back! Go back! We want ILP! We want ILP! Hari la jong! Hari la jong! We want ILP! We want ILP! No ILP! No rest! We want ILP! We want ILP! Hari la jong! Kat ba mon! Bangladeshi! Go back! Go back! Bangladeshi! Go!